Hadin baladap ban penbam semai haka khan riu terik unailur arjar arpsan kum Myntri haka Sorkar MDA tu uba Methodius dekar MLA ka Motion Road constituency ula syabate kam Thymmai dakabayo ban Khlieh sau Tylli Tnad Sorkar ka jingyo rung jong uba Methodius haka kerdan Myntri kadai ka sinjam ka bahe haka jinglong sain perthai jong u bat ka balongru ka buram ka bakarpang na ka bentaki pajba ka Motion Road constituency. Kita Tnad Sorkar, kibla IT haka jingpej jong u, ki kentop ya Tnad Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department, ka Labor Department and Skill Department, ka Registration and Stamps Department, bat ka Cooperation Department. Ka jing ai bentay u hak ka Kynhun Myntri, bat ka jing IT kita ki portfolio, ka penpau ya ka jing kenman, jong ka Sorkar bu unla ban ai ka jing syakri haki kam bayadai bat ka imlang salang, ki kam ki bayadai bat ki marba mardi, ka yok kam yok jam, bat ka bela ka sngi ka jingnang jingtip bat ka roy ka par lingba ki seng tremon ngobha